Kum shibenta ka jingrakhe ya ka sngi lai luit kari India ka bah nyau pusan ka Office of Deputy Commissioner Bhoi District haringkat ka jingatre langbat ka Office of District Sports Officer Bhoi menda ka sngi ka khalai tarik kala Pynlong ya ka jingakom mare marathon lani ka Independence Day Run ar puar ka ba jingai kum ba shipau kilometer ka tanadu St John Secondary School Jintru bat penkut ha NSCA Indoor Stadium lang kedai. Hagani ke jika kop marathon kumba South Park ngot tam kinong shnong ka Bhoi kilawan bane shimenta. Kuntum nadu iknaret ki kun samla bar ki bala khamsan kerta. Kinong job hakani ke jingya kop kinyo ya kusnam da ka song pisa kata nyau hajar tingka ya ki bawan ningkong san hajar tingka syaki bawan baar batlai hajar tingka syaki bawan balai. Nalor ki kusnam syaki nong job la ai kusnam kerpang ru. Syaki nong ki barit tam kerta bat kumju syaki balarang ba tam na pleng baro kinong ya shimbentam.